This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Naga Jinja kabala hagi niki kindiat sni gibala deb haga shnong lapangap West Jaintia Hills District kabala janmi ke jingi yakin at hapadeng ki trashnong bat ki jat bin riu karbi namar ke jingwan ke tiuput kala penlong ya ka neutrap border dispute redressal forum banbu da ka shiti haka office rekam umentri rangba ka jela ukan rat ki sangma banle AA halor ka nigamat kata haka ap neutrek ujiliu arhajar pusan. Haba keren cikilat pathai kubor ubat Thomas Pasa unong aiktien ka forum ulo om bahadien kan yaka jingja nakaliang ka asam kalas dang ban penklan yaki buar pahara hakatai ka than bat donru ka jingtumu ban shnai ka kam kumta nakaliang ka forum ka bu jingkerpat na menteri rangba ka jela ba udai ban phak buon ki pulit syakatai ka jaka khnang baki pat ba kin shingan nalor kata ulo ongru baki pulit ka asam kim dai ban yo shnai ka kam hakatai ka jaka namar kan bu jingma yaki nong shong shnong Ketika siti ngena batai kendiat ki development ki belajar ni kendiat sini. Kumun sipur kamau ba ka sipotuk jong perai Jun. Kini ki pat karbi nang the ki lawan bantung ding ya ki tenrai ding hapo ka jaka ka bahap hapo ka jing penya jong ka sinong la pangam. Klem ka jing tim klem ka jing ya pendai chua bat ki nong kit kam sinong ha ka tu ka sini. Nata kadang nak le ka jongi ngi ong ba le se ka tu ka dijan nongkong ka jing pen khen ya ka status quo bagi orang yang penbaik film di banle bagi kita kam. Dan hari kita kasih hotel hak kendai tering. Kalau dan dulu meeting hak level jong DC, USP, jong ke West Jaintia Hills, West Karbi Anglong, po ke IB, hang tiap po khanduli. Hak apa lai penpau yang kata kacung persia akan jong tungi gini kideng. Bad akan dengan meeting lai rai ruba ngin persiang banwan pendek ke sukasannya tiga area, bad on nombeteng syuk kata ka tungdeng. Handai ke bersuksi pada kalau ba haka absen tarik haka kendai dari jua aja absen ki asam kadang penting baik ban thungnya kita ki ding bat nak kalian jong ki nong strong membala pau hi haka absen tarik kira pelong ya meeting haba he haka ba kisang bahalang ki ba bon ru ki ya don kada kan meeting bat haka tu ke seni ki pai nong strong namar ba ki karbi ki ban thung ya tau ding haka jaka le hopur usam jong kasnong ka jongki klem ka jing manjur klem ka jing prim ka lek ban phun no igini kiding bala thong da ki karbi bat ngilai i tu sing ki danru tu ka absantri ki dan ki pulit na boro arliang ki ngi magistrate na boro arliang bat kumbala pau hi saboro kadon ka jing kana apne ki ka jing pen phainia pen phai kitin apne ki penar jongi bat ki karbi ki jongi bat ha tu ka sni kumba la report sini lembau chairman hi ba kadon kajing penenkam daki kitin ki ba lesi ki bami hab hakim nang salang daki pai karbi kadon kajing kong mau nak liang kajong ki kadon kajing siat ki jeri ru liang kajong ki bat kerbang kadon kajing siat tergas ru na kaliang ki pulut asa bat hadin katu ka ba kham soksi pada kalong ba ka development hadin kata ka ba la penwan ra kajing e ka kham kharau kajing ma ka ba kham kharau lalu menin hakatu ka ju ka area ka ba la jia ka tu kajing jia la bun bagi pulut asam ki bala awan ker ko dia tu kaja kana ka siti ngila tho jo kita ki point yo ki bala jia kana bosiam tip ki ka baya te kumbalong mentang mo bahkan ni hakani ki area la don be dikini ki pulut asam la bun ba kila ke ker ko dia tu kaja ka badi apo ka jing punya jong sinong la pangam ban kadang dulu ka jing thu ban sinai ka kam ko bapau tena kalian ka jongi lomba ka ni ka siti pada ngila kerpat kilki ya usiam banengkong ban pha ya ki pulit jong ka Meghalaya khambon syakathi ka jaka la ka long daki SF denru khambon kanang ba ki paj ba jong ikin singai kumba ka long menta ka jingdon ka jing bon pa jong ki pulit asam ka ka pen sir men sim ki nong sinong ki jong i sathi te ka dau don kam ya ki jaka sarkar ka jong i bakan pha mar dong wud ya ki pulit Meghalaya ban lech ka jaka ban don ban pen singai ban penting kena ba kanum dan kono ka jingjia ka sosi dan kono ka jingjia ka ba bam sultana bat ni la pen pauru ba ka kam ka ba ki pulit Meghalaya mentah ki dan ka kham jingai na ka jaka ka ba jia ka jingjia ba lada don ka jia ka jingjia ka sosi ka tapoi ki pulit jongi sathi kan poi ki ar ko usan minen te le si ka por kan dir balat te khrang ban light kita kalau ka preparedness kandiat ban yada ki pulit ki jongi ngila kerpat kata poin menukong ban wan ra swaya ka ki pulit ki jongi bakin le sathi kabar pada immediately
yong ba ki pulit Assam kim dei ban yo lat ban china kyam hang tu da lei du kim dei ban yo lat ban china ka khatam sipai ka jong ki ka khatam pulit ka jong ki ang tu nama ladak hila ban le ya kata katu kin klim ya tu ka jaka ka jong ki ban tanlong ka jing shapting pan ban ya ki benar ke jongi bulan ceti kata kari war berkabalah pada ngilap pimpau lembaga di sini bahaka ladon ke jongi kedua ke DCSP level labun tali ngi kampus sunu wat hadin ke meeting ke bakhat khandai tari ba lo hak level DCSP ru kini ki nakaliang juga Assam kilo agresif kilo thung bi ta ki ding ke ba penken ya resolution jong to committee ka khandai tari kapan pau ba meeting hak DCSP kampus sunu takana nakaliang jongi ai jumut request ya CM merembakan dan da level yung CM ban let cak to ka ka nong rem takawai ban penne ya ka sang su sang san ban penting kana ba ka nong rem ka jingjia ka basosi nakaliang di Assam ban kata ya ka jingim la ni ka sang su sang san pada jong kinong sang sunong jong i basa ang ti apo ka sunong la pangapa na kidi likely ki jinga jimut ki bangila request yo siam bangun sim kia mar dore kene ka bentah Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya